Iroi try se simpat ngak play pi baro hakateng ke badum bortam ke jong jisu te hakani ke video ngani tu khanai pi shapang gaji tu khana ka bashisha te ladon uwe upriu bat uta upriu jutrek eke eru usushong be hayeng ubiang na dong shidong don jing kuslai don jing koruk kat ke bokwa uyo lut na dong shidong juletre julekta te sa uwe ubriu pat ushet petho bahau to briu ong niu briu juletre man la ka sngiu shong be hayeng ubiang ubet ju don kaman kuslai ru em te ngaru balengan letre ngaru an chu shong an chu tia sngi be ngaru an chu yo be da ka basuk ka pam ka eke te ule kum ta pat uklem yo kadang mi kisngi ulanang raiko ulanang ring swai kajing jai tu ru kalanang sinsyari usu up bet bakata kaspa ka pho ka chuan hi ka ka bam kan chuan hi te ha ka wisngi la don ken bawan nan ti nang ta bat la kali u balai me shu shong kum ni kat ne mi raiko balai mem bam ka ru ongan yo bam na ha ba ngam jutre ra ka te ong te me la bit ba me le kum ta me la ban tre mem tre ka ru me shu thia be kum ne long me kwa ban yap ne me kwa ban long kum nu ne te ong ha ba ngapet yu tai u brio jutre ka ru u shu shong be hayeng u dap u piak u pahu pa hai te ngapat balai ha ba nga shong kum ne balai ngapat ngam dap ngam biang ngam pahu ngam pa hai kamut uble te ude uble bale liang kmat ken ya ubamon do usushong ru kabam kala poi be hayeng ya ubamon pat dangi shong kum ni ngi la jan yap thangan te uta ubrio upen so tho ong kata melas ngot bakla mem yo te ubrio hakapor ka ba menchua kat no ula tre kat no ula sha ya mit kat no ula sha ya kaslap ya kal menta ula biang kam ka jam usushong na yeng ki nong tre ki la don kapisai ki la wan pan poi hayeng te haba la kentiu nu brio ula shong sok mden kam shu ban tre ke ru dei re bangin shu shong haba ngim don te ki don ki brio ru haba ki pet yanga ki long ki sngo pher mo ba kumno kala ban long shu shong ben klem tre klem kta henry dei re kumta haki por ki bala lek no ngathia tang ar kanta ha ka shisngi ngatre bat mit ngatre bat sngi ngatre dang step ngatre shu tre bet nong tre ru yo ban bo nama basin char ka jing dok dap sakaram hap siu sakaram te henry haba tre hok haba shakri hok pat yu play te ka poi ka por pa u play u kentiu bat ondang la poi shalor da ka jing kentiu ka jong u play ngilala ban penyat ki kam tang da ka jabing kila don ki ban tre bat ka pam kalawan poi hi hayeng henry lada dei hi na kalong yeng ka barius pa ka bala penbiang lupa ki yeng wai ki kam ki jam na dong shadong kala biang lupa ki nong tre lada ngim tre long hi se ban shushong uwe pu we ubri hap ban tre wat kini ki ba shushong bet ru kitu kila de tre te ra long kum bagi pam pension te kila de bu lupa te kawan gen ke pisa si sen pet te pi kum bom ju tre kum no yo pisa na wan na hare pi se ke jing tre hitom ga jong kiwei ha ka por ka bala lek no kat no kila tre hitom kat no kila sha kal kat no kila sha kasngi te haba kinang te kila bu lupa te menta tela sokken te haba ki briu kila poi kham shalor la kentiu kham shalor la kurkhu ublei te da shongru kam le shuken hare ki don ki briu ki ba rum don kwa ban shong aram shong mem sahab kwa lut pat kwa katai pat mle te long hi se kumta te kam julong ken te namar kata ngim de ban pet yanu ru ngi de ban pet bet ya la de bat uwe briu ngi don kam ban tre kam ka jam te ubala piang labit ubala de tre meno la ne ubala bu lupa ki kemi ki pate nai penya hap kan bat kita lada ngim don hi ngi hap hi ke man tre lada kham tre te ngi yo bam na eken te tang ba yo ki wei
piru pishule lang kum kiwei pi klem yo pat long she ki tu te ki sngo thu la ka bor ba ki la tip te ba ka pisa ka lawan be hayeng ki don hi la ki jong ki jing tre ki pa ki la de bo te ka mon ki yo ba ken ya ka ta ka bam ka e henry don ki brio ki ba supet iki wei ki kwa ban le lang kum ta da yo dom bitar pat yu ble te ka ta te kam long gen ki ba dai te u ble yo ban kur khui lang paro angi baro ngin long ki ba smart ki ba sting angi baro ngin long ki ba sngo thu la ka bor angi baro ngin long ki ba tre ki ba ta te la da ngim tre shu kumbanga ngam tre shu na ngam ta ka do re na ngam ta ka min sim pa tre te ngadwai nga puli ba pul ngarwai nga yalam kataro ka de ke jing tre te mde te banga shu shong jai tu ngam tre ke nye ke kam yeng kam sem te henre ke kam uble pat mono ba tre manga em nga tre mde banga shu shong ben mde tang manga ru ki shakri ki jong uble ki ba uble la je kapang kita ki tre kam ka jong uble te lada dan pat kumangi ru ki batre kam ka jong uble ru kumno hi kala ban long hab ya don lang hi em te namar kata nginom pet sngotu baklare namar hani ha parthai ki breu ki chat ki mi tang ba yu i ki we ba shong kwa ban shong lang long hi se ban le kumta tang ba shong ki we lok phi ru phin shong lang phia ban pet ken ya ka bor la jong ya ka kam la jong ya ka nong kumno te da ka si phi de ban pet ken ya kata ka ngam ngang ra ban ong ya ka level la jong ngi de ban sngut ho ka nya kata te ngi de ban sngut ho ngi don hang no ngi la poi hang no ka ek pa ngi de ban le ngi ha ban le ka ek pa ngim de ban le ngi nam de ban le te kata ngi la sngut ho hi ken la ka jong ka bor te uble ka jing suk nyo ban kur khui philang baro ya roitra